Semput mitri ng ba kejala ba Prestone tensong ba kerem kinong tok kubor lor ke jingmi kubor ba kadon ke jingbom is ngotu jingmut apa deng jungu ba ba Sniawbhalang dhar ulaong ba kamdei ka ba shisha ba tharai ba tho ya kene ke kubor ula jit da ka ba bakla na ka banja ke jingmentoi jongnori jongno ni jong ka nori ka nok seng sain perthei ulong ba kum gini ke kubor kala de ben penshisha shwa haswa ban pelaj paj ba ban laj ke jing ngotu bakla jong ki paj ba Susu ula ongro ba ula don haka seng NPP la bun snem bat menshua udon haka seng kongres ula ba kadon ke jingapher hapa deng ke kongres bat ke NPP kata ke jingapher ke dei ba hapo NPP kadon ke jing burom ye kidkhot kum kidkhot jong ka yeng nadu national president state president bat baro kishimbet kum kidkhot jong ka yeng kasam balada don kano ke jing yes ngotu bakla kishong kia perkhat bat kia keren halor kata ka akan ka janit ka bangapwa ban pensyai hadin bang ui haki social media nang ta haki print electronic na isam ke rejim mi katuka news pada on ba Prestone ba Sniawbhalang lang nahat kidon ka jingapher jingmut ka ba imat kan kata ya kata ka stability kan kata ya kan ka jingyad jong ka arti bat kuju ka surka ba koi dengan kwa ban pensyai ni ba kini dai tan kinia ki ba pen slopo bakla bat ki nong pen mi ya ki ba kum kini ki jai news na trai kan bahasibun bakin da pikir bakin da wat diktik biang ke bapnya kadang bahkan like ke confusion hapden jong kipat ba jong ka jelas hapden kipat ba jong ka rikasi lani kipat ba na jantia namar ko mo pi kum gitu bijak jing penmi lo ke ba nim sotan bat nga ko mo state president mo ngayat la kakam ngi trei la kakam ngi trei lang de justru jumut nadu national president nadu CF nadu ba so ba deputy CN nadu ki minister bat kumju ru ki party functionaries to me nadu ka state level ka district level ka block level bat hadu ki unit level ni don ka jing trei ka jing so jumut ka jing long ka we hapo ka party ka jami kena daw na suba ban pensyai na mario don gejing ya sutu baklah yang tai dengan pak panakalian jokiru ki media pin soba ban pensyai lem ne kani kenang ba kan don kan gunuka jing ya snow atati hakor kom trejam kajuni ban gakwa ban ya thu ip ba ka parti NPP kadai ka parti ka ba compare na ki parti barok na la don artli parti ka we ka kongres ban menta kadai NPP ka compare susu na iway pat ki national party la ni ki regional party ro ka jingapher kolong bangi sistem balaya don hapo ka party ni sim bagi de si family members ki lok si ndai su ban om para party ni long bai kum si ni don ka no ki jing babnya su fu tumon ni don ka no ka jing yo sne wan ne tan ka mon ni kren da ka sai da ka ba su thu batru dah ka mesin ka koi kenang ba omo hina ban tetulun ya ka kam jongi na ka mentaman syakri bai ba jong ka jelai ba koi kata ka bang akwa ban percaya kan po seeing the some section of social media and number 2 even the print and electronic media where they mention about the rift that has taken place between me and Sniawbhalang, Deputy Chief Minister. Let me clarify today that it is not at all true, and I think this news is a fake news, or maybe the person who has written this, they may have been used wrongly by any vested individual or any vested political party, that only God knows. So I would like to request the person concerned who came out with such statement, with such news,
to verify before coming out to the public, because unnecessary confusion takes place. Because see, there is a boundary for everything, be it people in the media, be it people in the different political parties, be it people in the NGOs or in any groups where you belong to. I think we should not play such a dirty politics or such a dirty news where ultimately create confusion among the people in the state. Let me tell you one thing. I've been with NPP, and very long time I was with Congress that time. I found out the difference between NPP and the Congress is only one thing, and that thing is NPP always treat its members as a family member. That is the beauty of the NPP. Right from the national president, from the top level, national president, be it the state president, be it the district president, or be it the block and the unit president and the members of the NPP, it is being treated as family members. And if we have anything which we does not understand, or anything which is sometimes maybe rumor spread, we sit down across the table and ultimately we resolve the issue. So that is the beauty of the NPP family. As I said to you, please don't listen to this kind of fake news, because this fake news happens just because of the political mileage of some political parties, or maybe some vested interest message. Kani kajing mi kani kalong don ke imat ba sya penbit na penanggi nong thok kubor la se ai thok se kabasudai tang hajing hos new den rai nga ngayo ba ki babun na pisia ki media de ki bla long well trained, well experienced ngam ju i ba pin sui thok ma subu mentang ye kren kai bro mangi ma pi don ka bentak ba ngi de ban thok don ka bentak ba ngi de ban thok wat tang ha ba ngi don lang den rai kat kata nei ba pin ong ba uta ba uta le ne kata ba uta don ke jingmut jingmut ngatai pi hab ban verify 100 times ndai datang si sen asin ngatai da kis pa sen pi hab ban verify namar balai katu ke jing tho jam pi kan pen hiardor hi pi namar upai ba obstat un sa find out bat ke jing si char un sala te kamut lalong ba pen hiardor ya ka quality le jong ha ka bai dei bat ke jing pen bi ya ki ba kum kini ki kot ko bor ngan yo thu ipi kinum jau dut ikum nadu ajar katra ki eki kamba ke nale ngatai poro nilai ilo pikren sapangka root sector maximum pikren ya ka health sector maximum pikren ya education sector maximum pikren ya ka agricultural sector lani ki service ki social service sector maximum nila persen te komo ngong ipi ki pait ba ki yo i ngani but ngasyo i ba haduk menta dang don ni ki ba ong ba ka NPP ka thit ke pisa ya ki brio ke ban joy ke parti nga ong ipi e kin kren kan ba ki kren lei ki tu ki no wan joy maki ki ban pla e ki sha bale ba ki wan joy namar ba ki i ya ka roi ka par ki yo i ka development bat bakat banang sa kren katang nang la man le ba hapo jong ka jela mi la jo ni bro te kata de ka ba pelong ya ki brir ba pun tenga ngai menta ki don ki ba join parti biang kum ka kongres kum no kala ban ong ba ke kongres ka thit yo senit lam la ban ong kata let's say ki don la ka jong principle udon la ka jong jing perkat ba ulai phai biang ban join ya kata ngam don ban ong ARM te long nakaliang jong parti jong ingim judon bagin keno ya no pi ong ya ka political party pi ong yo priusimet ngamar ngisut ho ha ka demokrasi kidon ka hok kanu ka parti ka baki sko ka bakam ya jan
kabaki sngau ba khamya de kabaki sngau ba ka khambabit ka ba khambit khambyang ya kata kisim ya krai de ngam don ban comment habalik join parti pada kiwe kilibes ha kiwe pat ki plot ka parti na kaliang jonga ka bangadon kum state president jong ka parti NPP ki chulang baik all the best de kata rengo pi kiwe parti te ani thiang ngai tan su join manu ki au baik ba ka parti NPP kala the jing su khan ti pinga sngo ban ong la de ba hadok anu kata ka jing ruspa jongi kum ka parti NPP te rea ngam ya thu ya pi kani kajia namar ka mesin jongi ka beruspa batru bangila ban marna ya kai babun ba karoi ka para po pechlai jongi babun ki jing duna babun ka commitment ka ban nakaliang jongi ka parti ka long ba ngin nam thiang ndam dem ngin trei sitom badang wan ra susu ya karoi ka pa ha ka wei pa ka wei ka konsensi ha ka wei pa koi ka snong batru hadu ki tluyi inclusive jong ki pai ba ma so snong jong ki jalai ba koi ngin nam tian nam dem ngin yai trei sitom ndei ba ong ngin trei sitom tang na ka banta ba nya kun election re ngin trei sitom ban yu i ki jikla jong ka jala jong i hang ne po ka state jong i